UMLA Kenongpok Constituency uba Amiral Bonds iem haka kendai trek urisau arajar arpusau ula pelat baik program kabalatip kum ka Inspire and Inform Project kabadai ka program na kabentaban pun kuk bore ki samla kabanne kumba arbana haka baledan lang Managing Director ke L. Elyon Institute usan kuparsan kli bat kibe-kibe. Yakni program ban sandur ki samla bat banialap ban pentriang ya kubor chpang gajingma bat gajing syirkai no drugs bat gajing shongkha khna lashim khyadu MLA Kenongpok constituency hakabaul IT pat Shag L. Elyon Institute kum gashlem ajhikai kaban peniat yakni program Habagrani gilat patai kubor uba Amiral Bonds iem ulietu bagane ke program Inspire and Inform Project kadani gajing temu ban weng gijing ya ki bekata ki samla ha ke distrik Riboy kajing pla jingmot agaban aji kai klam jing siu na kabenta ban pen kre ki examen baper bat ban let rush kishnong baper jong ke distrik ban ai gijing stop pad ba alor ki phang ge bakongsan kom ka National Education Policy kajing manu drugs bat kajing shongkha khna Shosho ulieto ru balengba kana program ki ko aban ai gijing kai ki bapaka hakaba anjiet tang saupau la ne sanpau ngut ki khna lengba ki test na kabenta barok ki bawan ban apply la ka ai men sim ki samla jong ka than bakin shim ke nekalat lengba kana ke program ka ai ke jingnang jingtep go biang lengba ki jing kai lengba ki ru shampang iba sawan ban hikai ha kana program Managing Director ke L. Elyon Institute lieto bagane program kan omkot tang hapok ki saukon ro jong kana ke institute nrai ken let ru shekishnong baper ban sa mi gini jing hikai Ulito bakin selet jika shenong Shaken, Marngar, Dan, Marman, Maulong, Sao, Nongbri, Paham Siem, Ling, Pahambir, Nongpo, Bat Haka Riboy College. Hagajing identity kum unong mikmat dagajing selok lang bat ki orang ba ki long kumi ki pun samla apo ka dong ka than Riboy ba kanong po si bro ko ngi syam bat ngi lab ba la don kam bakan don kini ki kenja kos ki bakan terpang ban ai ji kai na kam ta ki kun sam lagi jongi kumno bakin penkre ilade ha ki exam ki baper la ne ki recruitment baper ki ba ka sarkar ka ju pelong na popor kala bande ke district level kala bande ka state level ru nomor kata kumbunong mikmat na tem Riboy ban naka nongpo konsensi ni berakasi ngi khot ya keneka press briefing na kabenta ban pentip ba syaki kun samla jong kanongpo konsensi borok we na kabenta kitu ki bedon ga mensim banye shim benta haki recruitment dan ki exam beper kadon kene ke program ka ba ngila persang bat penkre na kaliang jonga bat ka tim ga jongi ke bengidon apo ka nongpo konsensi borok we na kajing seran lang jong kiri orang ba ki long ke ki samla kene ka project ka bangi bu kerteng na ka benta kajing mentoy jong ki kun samla ki jongi ka baong Inspire and Inform na ka village education and youth empowerment na ka komno ban yarap ban penkre ki kun samla ki jongi tenta ka daw ngilaya kut lengba da kajing kershan na kaliang jong ki skim beper ke mengaku MLA ngadan kabag sarkar ka ai sengi ki MLA ya gini ki jengerat ki skim lengba gini ki jengerat ni yo ban fund ban ya ki jenglut ki jeng sep kala ande ki resource person kala ande ki jeng dan kam ki badan ha ga jinga tre rengkat bat ka L. Elyon Institute ka ba nikmat dai ba san kupar sengkeli badan lang ni lem institute ki jung i ka bala ju tre ki kam ki bade skill development bade ki kam po jong ka ne ka dong ba ka than ke jong ni jadi halor ka ni ngisngo ban apil bat ban yawer ya ki kun samla apo jong ka konsi ke jong ni barok ka we ba hagini kisngi shen nadu shibit anela shai ki social media lani ki online yin sa persang ban ai publicity ha ka ba ki kun samla kin wan ban enroll ya de bat bahagani kurs kabadon kumbala konomno ngin sedang mentau penai Oktober lagi atho trik seneng lanomno nyele anu perkut hapo hachwa jong Christmas la konomno kan long kumba arbanai steng lane hapo lai benai hagaba kindon kumba khatsan tli ki session ki bekentup ya ki topik la komno kum general knowledge and current affairs lagi logical reasoning and problem solving nang tagi general mathematics
ke English comprehension, general science, nang ta ke topik ke wedi bat ke Meghalaya police exam pattern bat ki tips, nang ta ke staff selection commission of 7 district selection committee exam overview, nang ta ke wedi bat ke geography, ke history, general awareness, nang ta ke topik halor ke Indian polity constitution, nang ta ke topik halor ke economics and social issues, nang ta kini kiwi ki bak hamdan kam gom ke English language skill, ki revision, ki mock test bat kum ta test. Bat halor kini ki topik ki bapher kindon ki resource person ki bangila penbej kat bala na gabanta keneka program. Bat ka itu ki badon ke mensim kin wan sakmat ban enroll ban ngisutu kindon shibun ki ban kwa ban isim banta. Hagane ke perthai ke hukum kani ke bangidang yale kat bala ban compete ki exam bapher ki recruitment laga di DSC laga di kam polis la bende ki corporation la ni board hukum ju. Jadi tagadau ngilaya selok bat ki resource person ru ya kini ki bawan barok kandon ke kenja test ha ka sedang ha ka ba ngin sajid la kemno saupo do sanpung maksimum kalong sanpung kenang bengin yo ya ka quality teaching ke jingkai ka piang ka ban badrin leng bagi ni ki session ke bengi ngin sabu. Jadi tagadau kandon ke kenja test apa nak kalian jom institute ke Elelion institute kemudian ke agreement ke bengi ngilaya tek ngaku ya meli hakaba kin sa penlong maki ya gini kin sa jid ya kini ki samla ki manlong eligible namarba kan yang isibun ha bangi kwa ban yo ki quality ki candidate ki badon ki quality ladangin hikai de ki spa di hajarun nginamla tinggi ha ban select ya kini ki kenhun jong kini ki basa select ha bakin sayo ya kini ka jing hikai ha ka rukom ka ba bit ka babiang kadi kum to hi ka bangila ban le ngin sim kum ba saupo hado sanpongot ka kini ka rukom pentre coaching ke subject le se ka pair na koi kasni namar ba nginom la ban pentre UMLP exam la ka jong DSC exam la ka jong SSC exam la ka jong takadaw ngi combine lang ngi penwan lang si jakai kini baro ki exam ha kini ki session ki bakhat san singi ti ha ka bedi pat bakai village level khndiat ye kadon kai wi kisnong ka ba complete ban an kadika snong umsyaken mo kadika weekly kisnong isa ka weekly ki jaga ka bang umsyaken kini ki topik skin long kanam dei ka wi kisnong ka wi topics kidon ki snong ki ba la ban cover do lai south ki topics kat kum ka jingdon kam jong du kisnong bat kat kum ka information ka bangi persyang ban collect leng ba ki government department skala ban long leng ba jong ka blog se ka blog kan batai ngi kita kisnong le se ka khamjur ka shong ka khna tingila ban rai ka ones program ha bede ka early marriage le se kidon kisnong ki ba khamdon ka jingta jong drugs tingila ban rai program of the drug abuse til se kidon pa kisnong ki bai le se ki samla ki jong kim tip hai ke lat lenti ha ka yo kam yo jam ka sengkam la jong ti persyang ban rai kini ki career counseling lani sepangkani ka unemployment and opportunities ha ka ba ki resource person ki jongi kin batai sepang kita kilat kilenti na ka banta kini samla ki jongi le si ki badan mensim menteri ki kam la jong ru kila ban yo jingtip lembaga ni resource person ki jongi ki badan jingtmu ban penya kre ani ban biale ki exam ki bapher la ka long ki exam ban pule ki higher studies ni ki pule ba kham syakmat tani ki exam sa bedi ka kam ka jamru kila ban guide kat to kat ni lembaga kini ki session ke bangila ban apa ni poy kisnong bat ni pen ya keren hiru ni bat isa risu ya dei kini ru ba lesi kidon ki session ki gili ki khna ki bala ban apply mo kemar ka bangi penlong ki coaching ke jongi ka ditang saupo san pungot lesi kin apply marjan sispa an arspa ngot kidon kini ki bomyo alat beli la long ka jidu nong ki nama kimyo ban wana session tenre namar ngile kisnong ki jongki nginge scam bakin wan ki session ki kisnong ki jongki la kimyo lut baro maknaru la kumno kumba 30% nak ke bangi hikai hanong ko ti ngidyo lang si kisnong ro long kita kedika jing thmu khnang ba menuru kidom syai kan ki samla hapo jong kadong bakathan ki jongi